Ka United Democratic Party ka dei ga wei na ki seng san perthai ka bapau ka jala kala kanno ba ka jingjop jong ka kortong ka congress ka ka election siteng semoi na ka chokpot constituency ka dei hi na ka daw ba ka seng congress ka sensha ya ka jala Meghalaya na ka jingyo la ru panong kamlut ya borok kilat glenti kenthok da ka pisa hapai keran ba kilat thai khubor president ka UDP u Dr. Dongkupor Roy ha ka lai photri ujliu uloong ngisung thu lupa ba ka kortong ba penjang na ka congress ha ka te ka election siteng semoi ka kabulong hak arf nyutri ujeliu aja kasan kablu bel ar sang ma kan yo ora ya ka tingjok kamtam haba ka san kongres kadai ka wei na kisang ka baju klan matnon kam lut ya boro ki bot ki bor kat ru matnon kam da ka pisa ban yo ora ya ka jingjok haba kali lo ka jing bamitri lang ka NPP ba ka GNC ha ka tai ka election u Dr. Dongkupor Ulong le SJ ke nongilam jogini ki atli kisang kidan na ka jong ka jingkhan ba ka rukom perkhat ndrei Ulong ru ba ka boro kisang rulum kila dai bani trelang daga basai tang uwe ukurtong bani kun persya eka kongres hak te election nongkong ngi mudur ba kandon ka sympathy whip na punta ka lok chung ba Clifford tenre ka result ka bami ka pini bagi pai ba hang te pu shopot kim consider ban bod yaw candidate hang nong rim jong ka sympathy lisi kelaban kue pat ke factors pada kali don kamba finish tadi ke kita ke factors rahi haladi ngasuthu ba kadau ba ni medicine kalong baki haki por election komini kamtam ke by election bunsin hi candidate budan ka ruling side udan ka advantage mane ki way tinata daw i candidate yung congress job approach pot but we know what is the election in Meghalaya, especially in Garo Hills. Manipur is number one. Number two, a party which is the ruling side he always has a plus point, especially in by election. Always.